Yoroi try. Ni aingo yo try. Sachi sen pat hagane ka step. Bangila bon wanra ya ka kubo step. Langba ka jing pla ken hagane ka si. No way ne kitiki samla. Ba kumno bo try upin kelang ya ka jing em ka jong oken. Shisha ka tin ka jong blai ka ong. Bangim dai ban klet ya ka jing bha ka jong try. Dia ka tau David haga sam sis pat lai ong komen sim jong atu kurku yo try. Barka day yang iban kurku bangin day ban klet ya ka jing le bha ka jong u haga sam sis pat lai ka kren. Badai kata ngi pla ya ka ei ka bau try la le. Nama la ngi set ka ba mot ngi supdiang klam na pla pat shaki way ba ki way ru kini mat lang yo try ken. Badai nama kata haga ni ka singi ngidon ini samla jopal ngi pdiang sabhai fi mo jopal ngi jukot ya i jopal di jat basaya mot bat ngi aingo nam ta jong i ba kumno bau try upen em ya i kumno try ta ya i ba upen kala ba haga ni ka pol ngan IT chapi pila ban ai ya ka jing pla kumno pi shem you try kumno pi pdiang bat ka ki kam ba pla bau try ulale ka jing em jong pi pila ban ai ya ka jing pla Yoroi try. Haga ban kong nga aingo you try. Ba ngayo ka ni kalat ani ka por. Ba ngayo ban ai ka ni ka jing pla ka jonga. Nga so you try ba kung haga ni ka jaka ba nga aingo ni ka jing screen ni ka portnat ka ba ai nga ka ni lat ba ngayo ban pla ba ngej ba ka ni ka jing pla ka jonga. Kalong ka jing kerhu nam ta ka jing ka jong pi. Ya ka ba try lo le ka jing ka jonga ngej ba pi ro pin yo mat lang ya kata. But kiki baro bau trai lo le na ba ka ban pen pha ya ka jing ka jonga. Ngej bau trai ro unlong ka jing man nam ta jong pi. Ba ka ba akwa ban pla ni sni bun sin ne ba ngaya ya ka jing ka jonga ka dei phang ka jing du jing man. Namar ba habang apai sya ka jing la de na du por ba nang ret. Ngam ju kham i than ya ta ka jing shai. Bun sin ni ngai bun sin ngai ya ta ka jing dom ba. Na du por ba nang khna ngam pat tip ya ki le ngala kum hap ngahap ta ki jing melian ki bas new. Na du kata ka ba dang ret. Kumba ngam pat sutu isya ta ka hop ka pop ni ngala sya yalam ma kita kilinti ba usetanu yalam ngau bun sin ta kilinti jong ka jing dom ya ka ban pendu jing man ni ka je mu janga yalam bun sin ya ka ban penyap lu yang ha bun kilat te ka ajab ka wei ka sni kat ba kerta jonga ka nang ya ka ba nang ki ngas dang he dang san ta kani ka mesim jing du jing man kam kan ria na bun sin bang pe ki bre ngam judan kata ka jing hon habang pe ki ngi mo ki biang ki bet sudah habang pe yal ding pe yal ding kam judan ta ka mesin ta ka ban pentengan ni kam dan ta ka ki ba ko ban ai jing em de bang la ban em ban long ka ta ka kentin ai men sim ro bun sin ngam ju kham yo no ro abang pai watang hayeng asam la di ro ngai don shibun ki jing le ki bawan hayeng asam bat abang ngashudu jing men be ka ban ya shkamat so ngam bubun sin ashurai be kan pendukut na be ka jong ka jing ka ngam subang shu ya ka ban em ka ni ka perthai ro ndai ba ha ka wei ka si kat bang rang trai hata ka jing trai la don idon itai basi si ong i ba mos ni ngai kam ngai khot i padut ma be dai i lok jimidu jonga te hab kat bang rang ya kita gisngi por ba ngai siam i ha ka jaga trai ta ka jaga bang belai ngai trai bi te kan hoi kat bang trai bi ro bun sin ka ta kam jonga ka bang trai ro bun sin ka feel ba kam ju don ka ta si ta bakan hok ro su tu hoi kot kun mami i la dei ta i het ba siem ti ta ka kam i abai pe janga bang ngam i poi si snang la trai bun snem bat i ngam i poi si snang kat bayat wala ngasngi ngasu dom be ka jimot jim khat ngam sula tang man ya sakmat ro abang pe yo jong ka jing em ngong shano kan klawe jonga kan long kom ni ngam su don jikan man e bun sin yo sngo sa kisor i ba ong men long e ka jing em men la ban ya sakmat
bar kaya hakijing pulir ngala sange no ngkel sange tang hakaten ngastu baga kedon pak kan mesti ji pendam ngong ba ngapai segi dan sibuan ki jing jar hakijing haga bidai ba kayeng ngasam ro kapuan ra eta mesti ba ngan la da bangan ya syakmat ba komunita ta ngapengkut na ita kijing pulir ki jonga ro andai haba kasngi pendekut kita kijing pulir ni anang stang ban ngop syusyu ak tagi buan kijing len ki besneo kijing di kijing bam ba ki buan ki ba hab ki ban pe ki buan ki bajong ni pertai ki ban pendek brai ni kedok ban penhab penjot ila di limba kini kijing pek ni jong haki mobile ki kaya ka badai ka akini ki film daka te man ka por hi kasi wan bi komta kasi jalan be yang asita yang be brai bi tang sita andai pat ala kwa de bon sin kwa ban laj ni kini ki boro andai pat haba ha ka jingdum jong jimot berkat pat ngamla ban laj kita ki andai pat kat ba ka wi singi ba kat ba ngi dang tre te tai i ba mos ba masih ong padu mai isa ila wan di chakri hani ki jaka te isngap ya ktien ki jong tra ke bubuan ki chakri ngasi so bi ba mai isngap te kat ba mai dang sngap ngar teng bang ape i ba isngap i kum ki jing i biet mal bang sutu le jong bang adai ba long riu niam hi jong lo kan da stanat ki tu ki ba long riu blai tu kam stanat da dei ngapai i sutu i tem ini di liak hok palat kan em ta jing em ba su hok palat anga pe jing ji pan dei tang kawai pat bang i ha i yang kadon kata jing keman jing suk ta i andai ngapai ira di pat ngam tan i kum kata ro ngam tan ta jing keman ngam tan ta jing suk jing em janga andai pat abang yo sngo si sien pat bai i pesngap ha por bai i dang trai te isngap i ta jing kran ka bai pang mesim bukhoi bat ka bakran pang mesim yarap ini ban hakapor betlot yak ban ai bor hi bangila ban job kita sibun kita gijimlen gi basniu sibun kita gijing thang gijim te kat bang ngap kita man gasi apa basngap ningkong kam kadon gijing kita andai pat kam pada long air data andai pat kat bang nami gisngi kat bang nami gisngi mai ye snap khanang be ta ki yak tien gi jong trai ye snap si ye snap re ngayo sngo pat oi kan tien kat bang mai de snap ta tin de songkai banga i dabu khrang ta mo bai hajan ide isi apa ngasong lang bat i te kat bang yo sngo ta tien gi jong trai bang kran kastang bandung bat i gedok no jang habat ka hang tangam sunang ban ai isu andai bat ka ngasumi na tu nga ong bali ak bandi secret em tu ngalech kandong te no bo sin ju kham danut hi ban i ban lang hai bandi jingdi hai nga buram i te ngalech kandong le hatu kandong bangalech nga yam ka ngapat pat do no rai so dan syu ngong kat lang bopap ba lali kijing em kau kum no try dang map yang kau try kat badang yam tu kendang la jauh mat kau try di badang dan kala tang sisian try ngan kala ke bemut pangan phai tang semi bat kum tai kaya kum tai ha kita gipor sedang benki gini ha kita gipor bayan kisah mengki kini jimpang di situ ya bah sedang bensu ini kepo jangan mangapor ngetai tang sitayo ngapan tiak bagi ngap tiak ki abnai lai banai ngap tiak hieng mangapor ngasong hieng sukur kordet bet hadu depoi kapor ba depoi kapor pa hata kapor bang tiak ki jing tiak ngayo hi ko wi jing pos new ba ong yu trai ong trai ngan lech ni perthai ngam kwa syu ngam syok kwa syu trai bang dem ni perthai kan ni ngan le yu han ni perthai ngapai ki we dam da jikerman ngapai yi ngasam dam da jikerman kang ngapai ladi ke ji em ladi ro som ju don jikerman di ra ngan le yu trai ni perthai hari hakata kapor hakata jimpos ki hi iwan ya ji mai
Nah ta jing wan ya jing mai ong mai ngakran khadu mai ong mai la biang atu ngan lek dong hamo ko gi mai ta ngan lek dong hamo nang xiong wa phi kam so kwa ju ban em na ba ngastu ta jikar man ta bang adem dang em ngan chu sat kai la di ngan i gi we bakiu kan no bakikiu chmat ngapai la di ngashu hiat be kan no jing mong hendai par ha kata ka jing postiu ta naga kentin ke jing mai ka kami ka ni population akun population masun ang kum tang kendit ngong kapang sangap ya tajing postiu kalong hisya hadu kata ngamla bentip ya tajing postiu kalau jaru kata ngakeli me dang laki tia ong mai meneng ong yu mai pi yong ngam tip rekon pi ong yu nga ong mai mene bang arai kut bangan penyap ni di bangan lek no nani pathai ong meno me ong kata me lak kren bit me dai ngong perkhat ong balik kum non ta ha kata jing posti ong kata ka bapen iyo kalong si sabe kar kum ban ya jing me hata kata kamera bang atia ro kadalong si sabe kalong embik tu we ta dah ong kani ka dei ba si sa dai ngam posu tu la tu ko por dari ngai keli yang try ketep me dang map ya bak ayo so gui ga tien ku bang kabawan no try ku bang ni ladam me melek ni perthai chino ta melek chino ta jing em ku bang jukut jame kan dan me kwa ban yap bi kam ta me i ta jing du jing kan men me kwa ban lek no ni perthai ta bang ayo so kum ta te kapen ketang saya bat jauh ke sini bagat kita ki jing slai ki ban te sa kata jing pang bang don do bun ngam yo khia na kata teng limba kata jing pang bang don do bangan ya ngen yang bang traing tak kependik kepelong pen e bai bangan em do buci ngasu tang shu baklai hinda tok la poreng la shu kyu kamat ke janga ki kijat banganya no so shem jing e ba kat bang lai chikan dong pan ka se yo so be tan ni ga wei bang be ka bha me banai em chu ra ni prathai adami em ni prathai me pen jar ka ye ki ngasam bat pek kini ki para ki jong me kat ni ye dan adam me em image men yo pisano ban sim dawai me man ka por yo bisa no ban yalamnya me tega sangap ya tega sur hadin kal kastang kasulong dom sa be kum ta man ka por ha ka we gesi pat ka ja ka poi ka por ba kawan tega ji susi wan tega jing thang ka ha ka bay dai ba ka yeng ka sam ba i ba ka yeng ka sam i ka jot ka pra ke ri hura te image nga ki bahiang berkat ki long persya ye mido ba podo ba gi wan ji skriya kan ke jaka te ha kata ka jingkran jungki pat nga yesno be ba image ma ba ta pol ngam pat kala ka bemut ngong kadai me kata ong balai mo itai podo ile kum ta ye ka yeng ka sam ki jongi mong ngakali ong balai ka yeng ka sam jongi ka long ni ka sujat ka supra bet te kata jingkli ke depan ke dekia nga adu ko poi ke por ngapet ye ke ying kasam ko ne ngapet swi gwe ngi so long la hakta ka miet hi mas ngai jam ko thak ngai jam roi hata kamera khrum ngai jam ko trai map ke ying kasam ko jaga la da la ira le pop palat ke me pen phai no ik ni sẽ có học cái chung mi là ông ta ta sing la linjar si bapala do ta beri dawan ni para juga rom la jep tieng nga ông baba yo sap se juyam da ngapa ka linjar bi ta kam sutu ni no ro te mai la ya mai te para kan thai janga lại ya nó tôi sẽ bảo ublei ugi para tôi ba ip ju ya mse
uju yang kita weekend tir yang uju no yang mas kapal mai ang ta kadudung ka so dapat yang do no kat di para ki pala de ri ka par bu sien ka kwa penyap il di dari duduk kita sifat bangayam lên cara ta kamera ka bedum wah kata jaka ngapan maaf try maaf đây kau kat dia ngai khusus nai plat nam ta jeki abang apa kita para bayar aku suka solat orang belum sure oh try maaf dia kasih sin tenang tapat tersapoi kum di syai mesti betul hal itu bantrai bangta ngai hak kata kapori ba ngap ka badang tray nang ta itai padu juga kat benasap yak tin kejong try te ngakali kumno ba bangin yo balaj ne kumno bangin yo ban pen yo e kejipen kya ta yang ngakali ro sisien mal bai laong ya bang ba bangakali bangin yo jipen kya e gumta jing pelaj te ikli ngai ong pla yo jipen em ong ha kejing penem yo kata ong kum Kristan don kam sa kita kejing penem ong te hakata ka singi kili biang kata prayo jimpenem ong ayam ngam padyo kata kejing penem ong kumno padu ngan yo kata kejing penem te isen lok ngai ai na yo nes ka bakran chpang uniko demos baru jisu hakajing kran jong uniko demos baru jisu te ila batai nga ong lada klem da kapat ya pi na ko om badung mesiem pinamla bandung syaka hima ko jong blai wah kalong tas ya pinamla banyo e gejing penem rapi simla kapat pi na ko om badung mesiem wong kumno banyo e kata te ong wan ji seng no wan ji seng te ngong toi hakata ka sing pa ngayo kata lat kadika jingpli lat ke jong trai hakata singi ba umton brio ra yeng ba barok ki le jingdai te hakata si ngayo ban mi ni yeng banwan chakni ke jing shakri hakata por bangawan mas sendrong apo maso kat barang yaro yu trai kat badang yu ong paji i re kani kum kani ke jing mani re paji i re kum kani ka bayasat bi le kemen ka badang don hata ngaso lai loi ngaso ka ngaso umma ta kam siang ngaso bang ha ka badang don hata badang dung ni ro dang mani trai dah din da isaken dia wan sam ekten i pastor molong ha kata singi te kat bi idang kran spang ushadrak misak ba menigo kumno bikilat na tagading hakat bau ni bukan saru bang thang ki limba bakim mani ya tagador bi thau te kat i dan kran ngam su thu thau ta jing kran jing iro hakata ka por lei pat ka thu ta dok no jang ka su pat be spang ka su ombe ko kwa bani kan dok pat ai trai kwa ban yo plat ini ya kan jing pedem ko ladang yo ini pin jing pedem ngadon bitang ko wi jikan man ko ngan laj na ka pop ngan yo jing pen kias dan bat ngan la do ban im kata ka jing im ko bat thamai ata por hi ata si su thu kat ba mai dan kran kat ngana skap ta ketien kat do jaga spo kladep kadep lupa bara ko por ngayeng ngapha le bandoi sakabat ka suyam bi lade ko por ba mai stamun duan ban kedup ya ko kusu kum dan kusu tu kum pa buan ban kedup ya ngon yo chu ka ni jing no ngom pa yo ka ta jing kedup no ka ba piam nga sulung kum tai khulung bagawan na jan jo pa kedup dak yo kedup yang ada ta jing pada ta si sutu ka ka sutu ba ang try ma ngapai sendan chemi kanam le shu ni ki bar khat bat andal aja kata de atas ki pedang sini try ngarai kut ngong tu si try pedang ni me kum dong penem jangan ma beladan nang adan bahikai nga bangan ban le te pedang kata si da pedang ni try kata si
te ngadang dan ni kita ki jing melen ki pas ni ngam pala re ban i tu sendat te ngadang di ngadang bam hi te ngalek kom no kan mangalaj na kan ni pat te kila ai ngala lek ban syong ban selok ba i pastor te ila ai tien ba de ta magi wan show try ila ban laj na kita ban puli ting jong blai ong ba ong kom tien ba ka ba ong na sam jispa ka khandai ong kom no som la pun kho ya la ka jong ka jing em de ta ka tien ka jong blai haba ngayo ta ka ngayo ya ta ka tien ba mi i ong ya te ko ong ato besar kan puli ngan minat ya tien ong puli bet man ka si ya tien jong blai ba la pun kho je pi na ka ta ka jing lin bas ni ta ka jing em ba pop te ngale kom ta ha ka we ka singi pat ba shua bangala ban i ya kita ki jing lin bas niu te ga ta ka jaka belang ayo kat barang nganang syong nganang ong ba try ngala kwa te ban i kan ni ngan lek kom na tu syong berat no itu badan nak ti jome berat no ba ta si pa ngasai na pala janga yuta jingdi kita ong ki secret ye itu ngasai ngatep atau selupaya ngakerdam sen nak kejat yuta te dalah hadin na tahu ong ngasih perkat teng ong beli bang amla te ban i kini gijing lien basniu kadai ni mal ba bang apat pendap te ka ta ka hok baro dai ka don ska we pa ka ta ka bentang ba ka besi te yang halu dum sha la bun stam besi te kadai kan sim setiang aba ngasi i bun sen ni la jong ha kata ka jing sha alam ku jong setan ngasi i la jong bang don be ta kam ra badum dang mut ban phai cha kamat dong ngai tau briu itu ba syong ta kam ra badum upet be hang haru khi urki gam tu kat bang pet itu ngatiang ngaduk kata ta kat bang pet bang buat sing itu briu daladi itu briu jingdom badan ka pop ga itu teng ngatiang ngong la ko ban laj kini berkhot ndai pa ngalai biang kita pedu anda ngalai biang ai yang pidon kam sa ka we pinde ba pin yo purai ta ka jimpenem te la kran yang kom ta te abai la kran kom ta ong saka kata ong ano la belek menta yang em na belek menta ndai pa ka yang ya selok yang ta kamit hadu ba yang ba ong bap la philap baptis na pin lat na kita ki pop ki berkhot shua ban ong hatasing ong to i ong to ngan pin baptis na ngan pendap hi kata ko hok baro hakata tayowi shua ban wan sini sinong tmai ban yo baptis ong kaja kata jing jaya hapor bang tiak ben mit te apor bang tiak ben mit ki hakata ka mit kat barang tiak ka shuban kan san kata ka mesim ji sep tiang ki mi kita ki ngasu kat bang ngam khap ki khmat ngam sunu da su ki mi kita ki mesim da po janga ki mi ki ngasu ki bon kita ki mesim ki mi po janga ki ong be jame ngan penjap ta ta sgi ka ngam su tu staw belin penjap ya bernya be ta hadu kata sgi linga dalen yar sia jing tiar hadu ki dawan imei pa dawan tu ki supara janga te ki ong ki wan hajan tu ki ong ka sabut ke sabut ke ne ka yu ka penting me kom ta te ki la ye dwai ro ki ta syun nga ong i wujul e kom ni ong kam dei kom ni ba pin ta syun te ngap te maki dadap ta ki la dwai ong me ong yang tiana wujud ti syura ha kata kami di ba baila ong kom ta te ngathia andai kata kam sim ko so khaya le bet man khaya le baro simit hadu jan step sau buji ngasan nang menyo thian ma ngayo thia limba ngam patip ya ti jong trai kata kapor ngam patnang le bande ai ro ni tang ka we sukan mau be ka por bang kala ka mut akan mau ya jiro ji mani hata kapor ngasi ro i trai hapor be ro i trai kita ki sim ki kan tia nanga bang hata por ya sayo ti asuk bat ka ja kam ta la army
kawan we tak mesim chat tiang kom ta ngasu ibi taki bungi ye taki mesim ki ba wan pendik nga ta kami te ngan ngalai pendap no hot ya kan ni ka jing baptes har poi si sejan pat te ngala ondala wan sheni te teng lai osngo i jingkai i pastor montei la shong ni la kren pang ko jing baptes bangi habangi penbaptis ni pendap kita ko hok ko jong trai bangi laj no na kita ki jong perthai ni la lao no ni breu barem bangi kop no itau breu bathamai sing hatas ni ba penbaptis andal adap kita jing kai bar khoi andang ale stai sipo ban penbaptis te hakata sing sutu i mas pengam ho so long tau breu ba la kop syar ta kala wasni bathamai da goblong shu tau breu barem adu kata kasi ta kim sim kim don bor shu ya komba ngawan sisin banyak kan pastor bantai ro isin ban selok te mai ira ngadang itu ita ki jingja jong ai te mai iri ongka yang ba kenmau hi kun isal aka por bagi dang dan aka jinglong mrau kuno la baptis jeki hakata ka duriau basau habala telep iki habala ker iki ta ko ta ka po duriau basau te dila ila selo inga kata to wong pastor ngaro tip ngayo mesim na kata ka jislok jingi baka dei sha ngalaj ni ki jilong mrau bar khoi ngalaj ni jing du jikban ngalaj ni ki jing hakata ka jing dom ta ki bang ngamyu i kita ye sha kita kala wei jong jing sha ngalaj ni kita ki baro na de sha bang lek ben pangam pung ko ho sha trai bat man kasi nang ta ho so yo bor ba bangan em bangalan ban kedam pat ya ta ki bas ni jon ke pathai ya ban em bang ong rai ban shakri yo trai kan haitino ini ke jing em hadu ta sing yo ke jing kelman ke bathamai bangan em ngadem ta dom tau trai bat wa ke jing yap ro nganjap nam tau trai ngan ai tidut jam tau trai bat ngasuk kemen syahat asni ngasuk kumbangan ngan syahat okay kata jing kemen po ong radap di selai kita ki bal aja la bun bun stem kwa ngada syak ngada nasti isya kumbau long usim debet habakawan ta keburam ke jong trai hata ka jaka ke jong usyar lekmen bekom juro hak ta por bang andang ada ban pendap ngastu ngalaj pari ta kijing te jikum baro ngala job thiau ta ki baro hak ta por ngastu kata wan ta kijing ban ga ba ngamla muduri kata kijing ban ngastu ta kijing i do ko nga trai ngam ko syu bandu i kani ada ngadu i kani ta ngastu katu kijing em ko beselndak kana ap ja ada go ya kani kanam ko syu bang laj bat jo don preng jong pi ki ba long kum balong manga bubun sen ngim i ta kala wei ke babha ngim i jikerman ta ke jim nadi ngong pi judu jikerman namar ba aba pidu jikerman ong pi hap ta si bubun ki benta pi aba pim i ta kala ya jong kala wei ong pi ni hap ki hagi sni jong setan hendai pat langi kloi ban no shu trai pat isu tu kata ke jingkeman ke badap beselai ngiyo nu wala pring ya banya ya pring sibun ki jing jing le ya banya pring sibun ki jing persai hendai pat abangi wan be shu trai pat yo eta ka bor bangi ya yo eta ka jing ta kata ka jisu bang ba ndar menono bala ban ai di tang trai no penem jing Jesus Christ tang ye ui ba ngisu tu ila ban syania ila an perliu ulang to perlok ba jantam be ila banyak keren ro ong kumuni kupangin mla ban syam syu hano di inget ba kani ke jing pla kalong ke jing khu nam ta jong pi bangin em bo trai man kasi bangin ya shikmat wi te nakam ta ke buram ke jong play amen Setunat bat so comment bat ngo shamen sim ha ya ke jing pla jong pi jopal kri shibuni ya ke jing pla ke jong pi bat ngangai kalong ke jing khu ya ki babon bat kani ke jing shisha kum bai jopal ila ya lamba kan mau bet ka suicidal spirit lane ka mensim ban penyap mau eladi ka de ka bashisha hapa ka bible henry sin ha testament barim gladon ka jing penyap yalade bad ha testament thma udai ru judas nama kadon ka mensim jing penram ka mensim shaptiang kadon ru ka mensim kumu ai topal ba namar usngo ba kata ka jing ai but jang ukam trikam upenyap no yalade namar
wangkan mentoy ayu kata kencing batai jonga kamlong mat kumta tertawat Saul ulet dia kata Amalek ulet dia kata pigin lap dia kata wat Samson wang ai mangan yap lang nok bat ki fi kan ni ke bajing shisha kan ni gamen sim yap kabawan ban yale ko men le ayu men bat kham tame kan ni gamen sim du jingkerman kum bai jopal ila pla bakadon ke jing du bon ba mentang kilong ya kata om tang bangingop hakiti ki basneo bangi pet kita ki aka ki basneo hakiti ki berai jong ka khmat kum ka pornography la ne film dekat bangi ong weekend ten ni pet kita hande om tang kata hande kadon ka sim shap tieng ka sim du jingkerman so ba ka jingem galong ka bamantoy hande ken mau habang iwan siya ka perthai ka di ka jing tip ka jong try de kata ka bible ka ong na kitab Jeremiah lapan kentang yang ini ada kepok jang kami. Mat utrai ulai itu yang ini haba parsam sandur haka kepok jang kami. Sam jis pa lai pekundai ka batai kumno ka jing tau ka jing. Kamar si sen haba utrai pa am udan ni ka jing temu. Ka daw ba ngim tip ka jing temu na ngim don ni utrai. Haka ni ka por nga ka ai man sem ya pi we. To yo ya utrai haka jing em jong pi. Kumbai jopali yo utrai. Yo ma pi finyo ya ka jing pelat na ka jing do chikerman sya ka jing kerman. Bat ka jing em jong pi pin em. Sya ka jing em ka batmai ken. Ngini dwai rut hane ka por ta jong pi mo jopal ngini dwai lang ha ka ni ka por ka bamenta ken. Atrai bet ni wan ha ka ni ka por ka bamenta. Nganget ken ka jing pla kan kta kan ktik ya ki babun ken ya try. Kan pen kelang kan ai ka jing kerman ya kita ki bedu jing kerman ken. But kan sandor kan taut mai ya ka jing em ka jong ki ken ya try. Bang ada dwai ha ka ni ka por ya don ki ba ya lang ba ka ni ka suicidal spirit ka men se men penyap noi ledi. Ngida dumak no ha ka ni ka por menta. Kita ki bedu jing kerman kin yo jing kerman no ken. But kita ki ba pang kung ba jopal yo khia kiru kin yo khia ken ya try. Namar ki shania bat ki pai shami ken ya try. But kin em na ka banta ka hok ka jong me. Kin em ya ka ban shakri ya me. But kin em ba kandan ka purpose kandan ka jingtmu ha ka jing em jong ki ya ka ban em ka long na ka banta ka jome. Ngada dwai ngada kurkuru iwe piwe ki ba pet ha ka ni ka por. Wengrut ki jing pang ki stom ya don ha ka ni ka por try ki pet. Ki don ha ka jing tiap pang. Ki don ha ka jing stom me weng ya kata. Ya don ki jing kerdo mele ya ki kamba men pendap a try bed. Ban nget a try bed ha ka ni ki sngi ki pet ki yo mat ya ka jing ku a try. Kham tam kin yo ya me ha ka jing em ka jong ki gen. Ba kiru ak we ka por ki kala long ki nong pla gen. Ha ka kerteng ka jong ji sungi dwai. Amen. But amen. Try udah kerku ya pi. But ngisi kendo pat ya pi haki we pat ki program jong ka potenan. Ublay jong ka jing sok undang rangkat bat pi. Amen.